Kubor nakaslem jong unongsan hima. Kisau seng gi bakan thop ya ka seng HNYF KSU FKJJP bat mat chaprang menta ka sni ka khatwei terek uyayong arajar arpulai ki lay lumlang bat kilat pathai kubor ban kren halor ban don ka ain ban sami ka jingdan jing em juki kimi ki kpa shaki khun chanrang bat kan thai na ka liang unong yalam ka mat chaprang uba Michael Siem uloong balada ka jing ai ka jingdan jing em ka no shiliang ngimla ban khmi lenti bakari kan khlan Uba Michael lapan paru da ka baong baka syong ka jing start jong kimi pa ba da ka jing bishar ka bahok yano bat katno kin ai ka jing dan jing em jong ki la ka dei ho khun chen rang ni ha ka khun kan thai kini ki saw seng ken palong ya ka jing lang da ka banta ki pai ba ban penshai halor ka te ka banta ha ka khat san trek uyayong arajar arpulai ha ka por khatwei beje men step ha jayaw shi ap lum pelon Isu mengenai ni kadi halal tu ka equitable distribution of self-acquired and possessive property. Nilai rai bakan dan ka meeting jong ikur but ngiru pai ba khatan tarik ulu benai tawa harsi sajai kapor kadui buji ting nilai asam ya kini ka yakin ingin kini ka notice su suki kur baper Bakini po ilang sakini sakini jilang. Naman bang imyo samrut sa barok ikur. Lumba kani ka press conference nisim ni ka lat. Ban aware lang ya barok ikur. Ibangim bakin sim ya kani ka invitation. Sim ya kani ka jalang kum ka invitation ban khot iki ban yawan lang sakini jalang kan. Di khot lang di tangi kuru ndai Yanu rang ba baki longkmi samla banyawan jangan diga jalan katsan terik banyak pensufu iki halor kan diga jingdawa jungi ban thau no eka ai ban ai ban talam hi khun baro lang kathei bat chinrang ya ka self acquired property bat ka ancestral property Ikinu ki an nei kam tam nei widi riti dustur. Ifimla te ban chuan ra hak dak untuk on bang don kam ka jingkla nei. Ningkong e don kam ka awareness. Ka awareness ru ka simpor. Mbe di system masna. A lot of time ban create awareness ri pai ba bali ba ni don kam ki jingkla ni pai. Di nang ni ka daw bang iso ba. Swa ban dawa ban wan ra ka ai habdan ka awareness ra ban perstui pai ba nang ba habdan hawan ka tu ka ain ru ki bri glass tu lupa ba yes this flow kan dan kan like ka operation de ka way ni tu kiti equitable bun sing ki bri ki mud ba equitable means equal no kumong equitable means fair and just dari mi pa ki smo ba ya tu property ga rimli kun khat duru kani ka ain kan sha de kanung kham Leng selong ba don hiji yang menta ki ba don tang khun sinrang bom don khun kan thei kumakalong ka dustur jingi menta babun ka baja kalong ba tang siap mi pa nei kawan ka kur ka kni no te ka property bari bani khun sinrang nei kana don kani ka ai pat long true will ka ai lat i khun sinrang ko pan yo bentang so of course correspond kindon himo ki option de na kani ka daw ba isdang menta ban mi pa ba kumni mo seng ba kibli ki persya ru nginyo ban pensutu ni balai bangi don kam ni kan kan bat kumbaga fitip mentane dustur jingi ni kun khadu di just a custodian nei of from company ka sul inheritor but somewhere according in the line somewhere ka kalalong ka sul inheritor di hakni ka khatsan trek pating sabatai kan when menu kalong kakala kan kadi ka dustur jingi ni kadi something happen ka jingai jingmut ki kan per ringi kum kiseng sau seng ki na sutu ba yakni di ban move forward mar kum e kran ni seperti mata ko ka telun lagi economy no ki klan ki countries ki nations ki klan larga economy ka klan impact on America, impact all over. We even China, it was 70 years back a developing nation. Raymond as a superpower, but economy is strong, right?
Semua bahawa mata aku banyak berdiri di dunia keren sebagai ekonomi kan. But economy is related with the succession naduk na ying. Naduk na ying ke succession ketulat kena tang siliang. Si kun kentai di kumnung expect bahawa ekonomi jauh beri jungi tuan keren. Kasih negara succession to self-guide property. Kam keren ni ketin kam pen bu ketin equitable. Equitable ni bun kibriu ki berkat ki siongi kidang mut ba equitable kemut equal. Tiki om mentah ngi don koi ke yeng, ki don armut ki kun. Kumno ngin divide by 2. Henry ngi om bang ipun kam ketin equitable kemut fair and just. Ni. Ka syong ha jing sa di mi kpa ban ayenu kan nu. Ti ngi semua ba ini ketin equitable ide ban insert lang hak ni ka megla succession to self-acquired property kasi Joint Act dia ban insert lang ini ketin equitable but ka ancestral property kan. Di halor ini benta ti halor kini kamat ni kwa ban bu Ahmad Jongfi kinong yaram jogi kur bofer bawat lang im don benta ban yakren yi jing don jing em jong ka kur kumala kedo haneng but la ban ong bakasal self-acquired property kadi ka kami yang kamsem man tabun hibri ki ong kami yang kamsem bade pp interfere ka syong hangi ki kami pa ban distribute nei yenrei hagajat bri jungi ngitip ba hagbabun ki khap ki kami yang kamsem ki serdo bat ka roi kapar jogajat bri ro koi ngimla ban len ba ki riti dustur balabu renti himen barim kia tengku bak jingkela kapor ladang yeng scam haganong rim bau surang umdei banyo bantalem kamut kisenrang kasih baro kilong kam hadien ya ka jingkela kapor bat lada uhab ban mi unhab ban sedang na ka jing sakdin kadba hakiwe bat kijaj benriu ki khun senrang ki sedang nakmat ha jing klan jong bor jing klan bor kumta ngi khot ye we refi ba fina don banta banya pelat por khnang banya thir ya kni am ti lomba ni conference ni khot ye we bro ba kwa banya snap ban persan ban yu jing bensai halor kni ban smobawan ha jing lang ban no ha khatsan trik si sajai hak por khat bi jim step hang ti ha jiao siap kimat bani keren no kajing don jong ka an bansam bentalam ye bro ki khun hak bai dei bat ka jing don jing em ka kamai hi ki kmi pa equitable distribution of self-acquired property but balai ni dei bani keren ni ka pang ikat tu kan ni kimat pang Nimuan ra ya kapang ban yakren ya jing don jing em kum ga khndo ga siap ka khlau ga tap bak nya ni ko ti ha ni ga yakren jing em bagi ong ancestral property ngim yakren ya ga nong temen ka bai de jung ga kur ngim yakren bai tang halor ka nong temen ka bai de ka bawan hyar naka tu ka an self-acquired property act jung ga 1986 kapang ban ekran gandai be ya kinong ganti na kikmi pa self-acquired property but ka jingsam pateng distribution but ka ancestral property ka bami na kate ha ka pateng ju kun ju ma na sai nga la batai ang tisi ba in 1986 ka government ka state legislature ka pas ka ain ka bede ban ka self-acquired property 1986 wa sen governor tinri habade ban ni ka self-acquired property long kikmi pa kila ban will out ki khun habade bat ka self-acquired property kila ban ai bat kun senang bat kun tai tinri bi haki khun ki ban kamde su ka self-acquired property ga de biang ka de no ka ancestral property tu khun ti ya kini ancestral property ni gaya yang sa kun khandu pa ni
Yang kuah ni bahkan ni ka of 1986 di ban amendment ka but ban include lang ya ka ancestral property kan. Bahkan ni ka self acquired property habaka kala ancestral property ya kan ni ru ki khon kilaban will out ki khon chukiba. Ki karitir dustur jungi kababu batang ikan thei khun khadu kini banta ya ke bala kado ag banta ba ar haneng hak jilla jungi menta kadan kaan beratip kung ka Meglia Succession to Self-Acquired Property Kasi Anjanja Special Provision Act 1986 kababatay ya kabenta jinghar pateng lengba ka will lani ka dulir penkam kabamut kamon laj luot ban ai pateng ta ka dulir tangba kani ka an kam kran pat ya kentin equitable lani ka jing ai benta claim the new ben hagbai dei haplen ikun kentei batchenram